kublay pi pralok ngade ibu binatariam nga ibasyong ibasa ang kachnong blisharnon te ngade na po izentia mo kachnong jongi ni hap po izentia te pralok ngangi skem pi sya yaklanji tharai te mentakas ni ngawan hakani video ban yetu ipi sapang kani ka grup jong kini ki wai remunun foundation korma te kajing syakri da kajing it bat kajing kemen nang tapat ki pha yang aki message bakambun ba te mentachi sendon ngan pule ngan yetu sapang jong kini te kekerteng jong ini iba pha kani ka message sanga de irasto khong thangi ubade rukum uciarman but founder jongka ka wait remun foundation WRF mo ki kasing tremon siyaw bahama nagabenta kilong ying kibaduk kibarang lima but te iba syong ibasa hapon ursla ini ba te mut ki kani ka group jongki ki alet ban aisnam ki alet ban aijing bam shagalong ying kabaduk te kia mut ki le yarap mo ya kalong ying kabaduk mut ki badon kam shibun ki jing yarap jongi te ki let aisnam sha hospital kumba ki tho ang nemo te ka proof ru kadon hi ki sen ki let aisnam ki let yarap pisa ya kinong pang ki bam yo lat yo khat mo te mut ki let ai bam sha ki long ying baduk kham tam ya ki kon swet tang ba ya ki long ying ki baduk ki basem la not ru ki let yarap hi te menta kane ka jing yarap jongki ka jing tre jongki kala ya kumta la prasnem lenter te ha ka jing ya lenti jongki ha kane ka prasnem mut ki shem shibun ki jing e bapli tang ba ki don kam ba shibun ki nong yarap ki nong kersan bat ki mo te mut ki don kam ba ngi ki pat ba ngin yarap iki dangi yo ban ai ki mut dangi yarap iki si posan dengka kumto kat bangi yo mo dangi yo ban yarap iki mut kal ki long ki ba snyaw yo bor bahate haba ki tre ya ka kam ko ba te pralok ngam snyaw la ban batai phi tang ba malum mala tharai phi la snyaw thu hi shapang ini shapang kane ka grup jongki mo ka wai remun foundation umkor te ka link jongki rukadon hapo YouTube rukadon hapo FB rukadon siyaw bha pralok ya follow yaki but subscribe yaki hapo ka YouTube channel knang ka jing subscribe ka jing follow jongi yaki knang ka view jongi mutkila ban kamay ka ji na po ka social media mo na YouTube na FB tekan wanra sibun ke jing yarap ya kilong ying ki babun te kapor baki ya let yarap ban let ay mon siyaw bahasya ki briw mutma kumba let ay snam ban let yarap pisa let ay jing bam siya ki kunswet mut kador kadon hangne pet kani kapor baki ay snam pet katu kapor ki let yakandu siya ki ilong ying ki baduk ma pet ki kunswet pet kapisa kabaki yo kin let ay mo siya kabay pat kaying pet kini ki kunswet kumta ter don kilong ying ki bapang don kilong ying ki baduk mut don lut yang ne tesnya bha pralok ngan sabu ka link jongki ka FB link jongki bat ka YouTube link jongki snya bha pralok isno ktilang ya ki kam ki babha mut ban penne ban pinsan ya ka mei meriang jongi ya ki jat benru jongi ya ki prado prasnam jongi snya bha pralok tongin long ki bayas no ktilang bat ki hooj ki ngimla ban yelet bat ki ngimla ban ya ai bisai ki shibun tang ba ha ka jing page jongi ya ki video jongki mut ka view na lor ka view ngin ai ki like ki comment ni ki ngin kumnongin ongin share ki video jongki te hapo YouTube rukum ta ki badon ka YouTube channel mut subscribe iki ai like iki ai comment iki knang ba kani ka channel jongki kan long ka bakiu ma da ka channel jongki kan long ka bakiu temut ki rukin yo kamay ka ji na po kani ka social media knang ba kani ka group jongki kan he shushu ya ka kam ka babha
แต่ปลาลอกตังกุมตาเฮงามเสียวละชุบันบัตายพี่ตังบักดีเทลงานบุฮะพอเสียวบาปลาลอกอย่า follow อย่า like อย่า share อย่า comment ลังอย่ากับวิดีโอจงกินki white remuin foundation mah ta siaw bahaya follow ya like lang iki bat share lang iki video jong ki knang ba ka jing share ka jongi kan wan ra iki sibun ka jing yaram ta ki para briu jongi kin yo jing mentoy ta tangkum ta pra lok kublai sibun ya pi tangkum ta bye bye